Kakot Jong Robin Sharma, Who Will Cry When You Die, Chapter Banengkong, Discover Your Calling. Kadba Robin Sharma udang sanang sanha karta. Ukpa jong ong AAO kaba lapan kelet lano ro. Kon ha kesngi balakai piyam kadba kepertega kemen Henry tu imha kata kerukom. Ba anda piyap kadba kepertega yam Henry pi pat pi kemen. Ngi im ha kaya kabangi kelet ba kajing im kalong ka kalong suk ingi ban bu ya ubreu ha ubnai kat bangi dan pat kajing ban yat ha ke street ban syam ya ki breu ke batmai ngila ban siat ya ki misail nakawai keri sya kawai pat Henry ngi dan pat kajing ban bu ya katarik ban let sya ki library ban pule kot lembat ki kon ngi dan ki email ki fax machine bat ki digital phone kenang bangin la ban stay connect Henry wala kataru ngi impat ha kapor kaba ubreu ulang duna bahaga connection ngiladu ya kajing day para breu ngiladu ru ya kata ka kabalong kaba koridor ba kane ka kot da kaba burom ka kelicing keli yangi manu ban yam anda pilayap kanu teli kajing im kabala pin kala da ka keti jongpi taba pidan kalat ban ya ha kane ka pertei ka kajing mentoy kaba ka generation kaba pot kayo jing mentoy na kajing im jongpi bat ka kajing sanam kaba pibu shedin kaba piring musim kado kawai na kilanong kaba ay jing hikay ya kajing im jongi kaba ang balada ngim hikay ya kajing im gadon ya kajing long kapan hikay yangi kasngi kalat siya kitayaw siya kibanay panaki banay siya kisnem enda kalajan kot balapan sa ipi omdon ka ru Henry tangka donot bakya bat badap da kajing babe ha kajing tayap jong u George Bernard Shaw ladon bakli u balada uyo ya kajing im sacha sinpat ka ba onle Upen paya ka jubab da ka jingkia ka donot. Ngaku abangan long breu kumbang ngaju long. Henry kane kam long Robin Sharma utho ikan ka kot. Bakan om jia yangi. Robin Sharma kum professional speaker. Upulut ya kapor ba ka jing im jong u ban deliver ya ki keynote address hagi conference ha ka North America. Ban herna ka way ka risha ka way pat na ka way ka snong sya ka way pat baun ya samlem. Ya kita ki insight ha ka leadership ha ka business but ha ka jingim wat laki beriu ki dan la ka jong ka jaka Henry uyu ya ka ju si ka ju ka jingkeli ka question kalong kumno ngin thu ya ka meaning jong ka jingim ka jongi kumno ngan penyai ne ya ka jingkin show jong ha ka kam but kumno ngan manage ya ka jingim kenang mangan la ban enjoy ya ka journey jong ka jingim swa bakan derpor ka ansar jong Robin Sharma kalong bet kaju ha barok kini kecing keli to thu ya kecing khot jong phi ngangej barok ngidon kesap ke ba kerpang ka bangi ap si ap klem da pendan kam ya ka barok ngidon hang ne ngidon ya ka thong ka ba kerpang katto kat ne ki Nobel objective ka ba ailat ingi ban puson ya kecing long bakrau jongi kat ba ngi ha kaju kapor ngi ai jing mentoy ya kecing im ke badan hasadong jongi bantu ya ka jengkot jengpi kam day bapin ino ya ka kam bapi tray minta Henry kamut bangi day ban I met bat kamen sim ha ka kam jungi bat bangin fokus bat beli jengmut ya ka chat ka bangi le kamba kamut pi day ban stop ban up na ki way bat ki briu ban pen kelai ya ka jeng im jengpi kumba uma atma kan day wong tolong ka jeng kelak bapi kimi ban i ha ka perthai jengpi bat chisin bale kumne ka jeng im jengpi kan kelak. Stay blessed.